Kasngi ke banyak pulai. Haga kerteng pa ukun musim bukut. Amen. Kutra Jisu pensele ingi da musim bukut jong me. Kakam ki apostol talanong ke basau. Kabau Petrus ber Yohanes kidang keren hapai ba kiling do urang ba jong ka temple ba kisadusi kilawan syaki. Kilas ngodom na barba kita ki apostol kila penbena ba Jisu lami pat ba nakata kila hikai ya kacimi pat na kibayam. Kumta kila kem yaki ba kila set yaki habendi hadu kumla syai. Namar ba kalajan mir artat. Henry bun ki bala yu asngo ika kubor kila ngai balajan dan hadu san hajar ngot kirang ba. Kumlang syai kirang ba ju kitemen kisan berkisat ain kila yalam yalumlang ha Jerusalem. Kila kendu ha ya ulungdo orang ba Anas berukaya pas. Ya Yohanes ci Alexander beriki weipat ki bahayeng hasem jong ulungdo orang ba. Kila penyanyi ki apostol hakmat jongki ba kila keliyaki. Da kabor ayu ni hakakateng jong no pilale yakani. Theo Petrus ubaladap da umun sim baku ila jubab yaki. Konong sinsyar jong paiba ko bat ko teman kosan. Lada pitian bisharingi menta kasngi. Sepang ke kamba bahaya bodko bat kumno lapun koi pen kiayu. Tutip hibaro bat pi upat Israel baro. Bahaka kerteng jong utrai jongi Jesus Christ na Nazareth. Ya uba pilasa narfna. Ya uba ublay ulapit mipat na kibayap. Dakani ke kerteng uni uyang hang ni hakmat jong pi ubalakot. Uni ulong umau ya uba pi kinong tay pilakan taj beng. Penban ulah kelalong umau dong. Omdon jing pen em ha uno uwaipat. Naba omdon ka waipat ke kerteng. Hapo ke beneng bala ah kibriu. Da ke ba en pen em yangi. Kirang ba kata dorbar kira lengok ngain ben yu i ba Petrus ba Yohanes kishlur. Bat ban tip ba kira long kibriu ke bam dodon jing nang jing start ayahi. Kila smotu ang ta ba kini kilong kilok chung Jisu. Henry om sumdon ai ke ba kila ban le namar kila yu i o ba lapan koin. Ba uyeng lang ba Petrus ba Yohanes. Kumta kila pami yaki naka kamera dorbar ba kila yasat niya para maki. Ngile ayu yakini kibriu kila kili. Manla ubri ubasong ha Jerusalem ula banai kenika kampla bakra ba kila le. Bat ngimla len ya kata. Henry bakan om priang su hapdeng upai. Tungin sumaha me kini kibriu ba kimbit ban kren su hanu ha ke kerteng ujisu. Kumta kila khot biang yaki ba kila bidong ting ba kimdai ban kren ne ban hikai ha ke kerteng jong Jisu. Henry Petrus ba Yohanes kila jawab yaki. Tu bishar hi mapi kanu ke badai hakmat ublay. Ban ko ngu ya pi ne ban ko ngu ya ublay. Ngi tengem la ban kubum klem ba kren sepang kata ka ba ngi hingi layu i bat layu snow. Kadurbar kala maham kam ting susu yaki ban nangta kelas sa pelaj no yaki. Kim yo daw ban penstam yaki namar upat baro ubayaro sudah ya ublay nak bunta kata kabala jia. Uta ubriu ya ubala pun kot ya kekampla ulapalat sau paus nem karta. Kitang sulat Petrus ber Yohanes kilawan pai sela kilok ba kilai thu haki ya kaba kirang ba lingdo ba teman kisan kila ong. Anda kilai osngo ya kata kilai kendu lang banduai ha ublay. Ku kenrat berkonong tau ke beneng ba kendo. Bat keduriau bat baro kat badon haki. Da umunsi mbokut melakran lengba apartemen jungi udabin usyakri jongmi haba ula ong. Malaysia ki gentle ki asla, balai ki pat benreu ki asla kam thala. Kisiem ka perthai ki pen kre ela dia bat kinong sensyar ki asla lang persya ya utrai bat dia balas le jongu. Naba da shisha u Herod ba Pontius Pilatus ki le subut lang. Hakani kenong ba lem bat ki gentle bat ki pat Israel persya ya u Jisu. Usyakri ba khot jongmi. Umesaya ya uba melapan sle. Kilai lumlang ban le ya kata baro kaba mami. Da kabor berkamon jumi melarai lupa bakan dia. Timenta ku kenrat. Tupai iki jingban ngam bersit bagi tahu persya ingi. Tu sya iki syakri jumi ban penbenai ke kubor jumi da kajing selur baro. Tu keneri lah ke ketiban penkot. Batu ai ban le iki jing pela bagi kam pela. Ha ke kerteng jong syakri baku jumi ujisu. Kitang sudap duai ke yeng hak bakilai kenduk lang kalak nyuk. Kila dap baro da munsim bakuat kila sedang ban kren da kejing slur ya ke kubor jong ublay. Kipat rungai kila don tangkawai kejing mut bat ka munsim.
don ba ong kanu kamar ka de ka jong hanrei kilai le lang kat ka ba ki dan da ka bor ba ki apostol kila sakhi ka jimi pat utra Jisu bar ublei ula the sei ki jingkir khu halor jingki baro don away na ki uba kerdo kitu ki badan lingkha na yeng kila dia ki bekilawan ra ka pisa kat ba yo na ka jingde ba kila IT haki apostol nang ta kisayap sa meka away pa away kat kum ka jingdon kam jong But kumta kalajia ba Joseph ulebi balakha Cyprus ya ba ki apostol ki khot u Barnabas ka bamot ukun jong ka jing pentengan ula di kalingkha ka ba udon ulawan ra ka pisa ba ula IT ya ka ha ki apostol kaktien jong utrai ni songo ya ublei ni i bakat ba u Petrus ba Yohanes ki dan kran hakipai ba ban yalap ya khmat jengki iwe pe ba utu ubri udko bagila pulih long ka balai utu ubri la yo jingkot om dei da ka bor jengki om dei da ka jing start jengki om dei da ka jing rublei jengki henrei dei da ka kerteng jong utrai jengi Jesus Christ ni ikila syakam haki lingdo nang tada haki rangba ke temple bat kisadusi khamta me ki kitu ki brio ki ba ong ba Omdan ke jing lipat, omdan ki angel. Kata kali ke jinggai ke jongki iwe pe iwe. Jinggai jongki sadusi. Timenta haba kila kem ya ki senran, ba kila kem ya u Petrus, ba Yohanes, kila yalam ya ki sikiling do orang ba, bat ke jingkeli na benta jongki kadai kani. Ba da kabor yu ni haka keteng jong nu pilale e kadai kakam. Namar kim la ban len, ba utu brio wala ula kot cishan aku tu ke jing deko, ula kot cishan aku tu ke jing pang. Menta ki keli da kabor ni haka keteng jong nu pilale e kani. But Petrus di kedukat bapra ka ong ni teu Petrus baladap da umun siem bokoi Petrus baladap da umun siem bokoi Petrus ba mun sha baleni u Jisu lai sen laiwan hadin ke jing wan her mun siem bokoi ma u mun ta u yang nakmat ban kren umur Petrus baladap da umun siem bokoi ba sedang ban kren nakmat jengki we pe we syapang u Jisu pada kedukat bakat ar ong ba omdon jing pen em ha nu wepat omdon da ka wepat ke keteng bala ai ki breu da ka ba an pen em ngi kani ka ju ong jong Petrus da ka jing slur uni uju breu ba men shwa ula khau e wat ahmat ju ka sam ka khna kan thai ula tieng ba ula len nik she u Jisu menta pada da ka jing slur Ukraine syapang u Jisu Ukraine syapang u Jisu kani ka jing kala jong Petrus nang tare ka tin jong le ka ong gumno Petrus bala dap da umen sim ba khoi kani kani ke jing apher Petrus bala dap da umun sim khoi usha yalam ha umun sim khoi udap da ke jing slur umun sim khoi ba menta unut ban yeng khmat jung itu kinong sensyar khmat jung kinong bishar kibala ban penrami uban yap khmat jung ki baro ban phla ya ke kerteng jong Jisu bat ha gospel ha kam jung ki apostol ngini i kembangi pulih ha dukhat ban alunang ban ko dukhat ba pra pin sadap da ka bor da umun sim khoi wan hian lor jung pi Mangiu isi menta Petrus udap da ka bor, udap da ka jingslur, banle e ka kam, udap e ka jingslur, banyalap, udap da ka jingslur, bansaki, ya ka kerteng jong Jisu. Ha dukat bakat lai ka dorbar baro ka wai ka onggum no, kila lengo ya ki namar balai ki tip bau Petrus, bau Yohanes kip na dai ki break badan jing nang jing start. Ka bumur kim dai ki break ki kum ka kunhon ki start an. Kimdai ki break banang ba start kimdai ki break ki badai naka kun hon jong ki start ai ne ki bayo jing hikai shpang ka an henry ki dai ki ru pat ba nakata ka daw ki la lengo henry bat hangta pada ki sung thu ba ma ki dai ki nong bot jong utrai jing Jesus Christ kani yu i ublei upundon kam ya kini ki break ki ba le se ha ka jing pet jong kini ki nong yalam ha ka jing pet jong kini ki nong bishar kini ki break ba mron jing nang jing start kim jutip iru ikak tien jong blei kim ki khmyo jing hikai shpang ka an Mentah pada ublei uthe sei halor jengki o mensim maki kila ban le ya ka ba kini kinong yalam ki khlem la ban le kila ban dap da ka jingai ai jong blei ki dap da ka bor jong blei ro ba ka jingai lap jengki ka power ka ba ka bor ka ba ublei utrei kam da ka ba pen kot ya utu ba pang ko na ta ka daw ublei ujiet ya ki ai ki baret ya ki breu ki ba ka perthai ka nyau kum ki baret kum ki bam dan kerdan kum ki bam dan bentai ai Barka ublei upendap eki umesim buku utrailing ba jengki ba wan ra sibun ba ki jingkela. Ha ka jing berngam jengki jong ka dorbar. Kila berngam ban penstom ya Petrus bat Yohanes nang tada bat banum krenchu ka kerteng jong Jisu. Teke ai ka ba Petrus ujuba bosung tenat ba ong bishar himapi
kanu ka badai ngin ko ngu ya pina ngin ko ngu ya blay klempep ka bomot ba kador bar borok ka bai ka yo sngo yo Petrus aku tu por kan saong ba klempep de ben ko ngu ya blay tak nak kata dau Petrus pada jubab saka jubab kelab yang sai sin ong ngi ngimla ban kebum klem da keren spangki aka ba jisu lale hangi ya kita ki ba mangi ngila yo i ngila saki dala ki jongki kman bangila yo sngo dala ki jongki skor ngimla ban kebum klem da keren kani ka jing slay ka kani ka jing slay ka jing hem ka badon ha Petrus bar Yohanes ban yalap ikak tien jong blay hadin balapha sempat iki anda lapha le iki se ka hun jong ki senran borok khoi ka ei bamaki ki kendo maki kila duai bar kila duai kini ki jing ai bakin yo ka baningkong ban yo ka jing slur ban yalap ban yo ka jing slur ban yalap spang utrai jing Jesus Christ ba maki we kinum khau no la ne kinum sange no kanum don jing pen wet kin yo ka jing slur ban yalap ka tien jong blay bar ka ba ar ka dei ba mami ku kenrat tu kene la ki jong kiti batuk kata batu pen koj ya kitu ki brio ki ba maki ki le yalap kata ka jing pan jong ki senran bar haba ki ladap duai ka ong kumno ka tien jong blay ka yeng ha ka ba ki ladon kilai song lang kayeng habah kilai kenduk lang kala knyok bat baro na preng jengki kiladap da mun sim bakuy bat kilas sedang ban kren da ka jing slur ya ka kubor jong ublay kipan artli ka jing slur bat ki kamba la pen ini kong menta ka jing jubab jong ublay kayeng baro kawai kala da knyok bat nam ta bat kiladap da ka jing slur ban yalap ban kren ya ka kubor jong ublay kini ka jing pan jong ki senran ki klempan ki pan ki artli ngiru ha kani ka juk jongi mentangi dan kam kini artli ha ka jing em jongi kam ta mangi kum ki bangai mangi hayang hasam ne ha ka kam jam bangi train ha ka jing em jongi ha ka jing le yalap jongi ha ka kam niam jongi ngi dan kam kani ka artli kini ki artli bani kong ka jing slur ban yalap ban kren ka jing shisha kumba dei ban kren ka jing shisha kumba dei ban kren ban yalap shisha klem da polish ne klem da pen sngutenat you know ndai ban pen sngutenat ya ublay kumba ong Petrus bicara mapi ya nongin ko ngo ya brio ne ya ublay bar ka ba ar ba ublay un kner ki ti ban le ki kamba ki kampla ha ka kerteng jong jisu ba baro ki ba yo i ya ka bar ki ba yo sngo ya ka tien jong ublay kin yo mat ya ka jing lai lu kin yo mat ya ka jing pen em bat baro kan ya lam ki ban ngai ba om don jing pen em ha nu we pat laj haga kerteng jong utrai jungi Jesus Christ nyin duai nak benta ki digi jingai kumba u Petrus Yohanes kumba ki senran baro kila duai haga spa senam baningkong haga por babaki ki sedang banyalam mangi mentale ngidon kam kampun sya su kini ki jingai kumba ki senran baningkong kila yo pediang any ro yo Jesus Christ junam la junam amen wabneng to ai ba kicing ke mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ men chungi ba kading zo kicing wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kicing ke men ba ku na menta kicing wan ka hima chungi to ai ba kicing chungi kan pan kala ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba kisambai kin pan kala kolom brio man brio na syapo bar yiki tha baro ah jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong sha satla ka pertai chami ublai jong ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi